Ubak babit dor hujan hakas ngipalay ka arpa hunyo tarik risau arajar arpoar. Ulalik hajir hasadar police station. Halor ka jingjia kawang tiargas ki pulit. Kabelajia ka handru tarik mentau risau. Haka jinglek tur kinohi kai kontrak. Ha sekretariat bandawat hungkambiang yaki. Ubak babit dor hujan ubaderu asistan finance secretary ka Meghalaya Government LP School Contractual Teachers Association. Habakran syakilat petai kubor ulai thu bakinohi kai kila ujor ijahar. Halor ketiga jingjia. Prose nakaliang katanat pulit kala ujor ijahar kelayaki. Ulai tu bakatanat pulit kala pengat iu kakendon saup huwei a jong kasi RPC. Ubak babidor ula kentui ke sarkar bakan petlem ban pensangi eno e kani kejing syakot hajir yakinu hikai. Namar baki mat jing e kamtam bikila syaweng no nakakam. Ang iwan hang ne kamata kam sim ka jing sokia kumngi kinoi kai contractual teacher te habang iwan hang ne kamot long bagi nakaliang ka sadar police station bagi khot ba kirapan khot hajir yangi kumki noi kai amar ba dei ba ha tu ke jingjia ka ba nriu tarik hang te hapo ba ngiyat ka rally te ka tu ka ba ngi nang te ngila ai ka FIR namda kitu ki don way ubah kawang yu tergas without uniform tingim tip uday manong ngimla man tip kata away pat long ba iklam panon kami ki woman police sang tu baki namata ki pulit namata ki noi kai kan thai jongi ba ki la shu la da ka bo bar pat ki don ki klung tu tadi kata ka way ka ba ngingi nang tengi pa ngi aya ka FIR nrai hadin kata pat andala katu kan ne marsitayo barang ngingi la sya pangat sya FIR kala daki polis yangi ade kata ka boy ka ba ngingi wan hang ne ban haje nakaliang ka jongi hajing sya ngingi burom ki polis department mar baki de kinong yada te henrei habangi long kumne pat ngi sya FIR kala daki polis si kemudong kane ka de ka boy ka ka ba ngingi pan pau da ka jing sukhia kum kinoi kai bakam don syu kata ka jing burom yang ngi kinoi kai bat kumta nga kerpat nakaliang ka sorkar makan sim khia na banta ka ne ba ai ba ka jing dei ka jongi haka imlang salang kumta kumya ki police department bangin burom bat kumju ki police department ro bakin burom ya ki noi kai laki dei ha ginu kinoi kai kata ka dei ka wei bat baka ka ba ngingi dawaru bakan sim khia na mar yo le se ba kading jong ki parano kai yo kan kembyang ha kan no kapor yo bakan plu kumta ngata karpati ka sarkar bakan simkhia ban penlip no ya kan ni marba kading kumentahi kadang don hangi kinoi kai kontraktual te kumta khnang ba kading kan lip no sarkar ka de ban sim da kino ki sinjam khnang ba kanumi kano hapdeng jong jingya dei jongi bat ki pulis kanum don kanu no ka jingya persya kata ka de kwe namar yo ba kanwan ra ka jingya pher jimut habreng ki noi kai bat ki police department kata ka de kwe ngin pa ni kwa ba ngir ngin burom ya ka police department bat nakaliang ka police department ka deban burom ya ka ain ka deban trekat kum ka ain nakaliang kata ka de kwe ka ba ni ten rei ni hang ne wangiwan hang ne kamulong baki pangat baki mud ban keno betang nakaliang presiden rei presiden marwai unam la ban sim karai rei dei mangihi kinoi kai mangila sim ya karai ba mangin mi ban yat ya karali nang te nak yanong ba apa sekretariat rei ka jiano tu ka jingjia ka ba ka ba ngim la shu ban klet ya tu ka jingjia hang tu ba kami ka jing ban thai bom tiar gas tam bagi don ki kan thai ki ba armet ki don klung ro hang tu ta ka de ka wei bat ida sosi rei toy kata ingis kama ikni ki nang ba kini ki jing pengat ya ki kendon sikhong abang iwan ne ki sim ya ki kerteng ki sim ki kerteng jong ki yangahi kunju ya kimi pa mei ilong ki kiauru bati hanman ne ki jing sim kerteng kalong ka ka ba to yo le se nakaliong ke junga ngas penpau ka jing sukhia dan rei to compare kata pisim rei nakaliong jungi ngingi dawai ka hok lada pi pengat ki kendon ibakum kino ru ngingi mlele ngingi haban dawa be ka hong api dei ban sim na ban ta ban thung kambyang ngi kumba
ngingi la tre bro kata ka de ko we bat la da pi pengat kino ki kendon ro ngingi long balak lai bat ngim teng bat ngim salia ro ya ta ki kendon bangi de ban ngat lagi de kino ki ain ro ngingi salia marba ya ka jing im ko jongi ya khuja jongi pilak kini jadi kata ko we ba ngi ada pi pengat kan ya te nreng ngets kan ba sarkar kan sasim ya ka senjam ba na benta kan ni ai ba kan yo ban perkhat nam ta ke jungi ban pankut no ban ai ke jinge dei biang sai sil pat ba ke jing im lang salang kan yai kan long ka babe ban ke wat kan long ru kan numle ranya ka jelahi bro ko we kumba kini ki por belada nges kan nang ne sakmat kan long nyu i ba ka jelah ke jungi kan long ka bajam ta de ko we ba ya de hang ne ka jing tu git na benta ka jonga kamut long kisim hang te ba ikli sa bat kum ai ngang laya tu bangabat kum astan finance keteri ta de ko we ba hang te hi kamut ngila rai lang dangi ginoi kai bat ngila pen bana e kumta kum ki parajo prasnam ki don ki perlok ki prajor ki bawan ban ya ai men sim lang ha tu baro isi benai kajing ya ki kejungi kumta ha tu kesni bangi la depan benai sitayo swa bangin ya ya karali e kumta ki don ki perlok prajor na NGO ki bawan ban ya senran lum ban ni kata kadi kowe kita soban kitbok kirwiang namta di NGO bakar baklawan ban kasian lum ban ai men sim ngin na kapor sikpor na du basdang jinge ki jungi re om dei ba kano ka ba ngi khot magaliang jong kiru iwan ta man sim ka jing so perkhat lem parado prasnam kumta ne kowe oi ngala persang ban clean re na kumta kato iklampat ya tu ba kiladaban en korina kumno ngim patip ya katan maka an i kapor jong ka an kan sale kata tama kapat ba ka de ban le kam kloi kan le ya ka an da ka an hi namar ba itu gide kinong tre an da ka an hi kan sim ya kata bat nakaliang ka jongi pat ni so kendet ba sya IFIR kala yangi kinong ikai ta kamut kata ka di ka we ba ipen kenya kata kai sispa sau kata ka jing pen ken jongi habangi ngi dawa ngi ya ngi klam ra ki ter pen masau te ya kata ka jing ya kata ka jaka te kumno ki pengat ya kata ka CRPC te ya kata ngi soba along ka ba le siliang mar habangi dawa ka hong ya ka kam ka jungi kumba hagaru kidang thung balai yang ipat laweng nadu arsna menta te kumolong apa ki wegi yat nakatu ki yat pat ba nakatu ka jaka bakia tem kia pet kia ayu kumulong piklam ayu dan re ngiru ngiya ngidon lakadau bangi dawa ya ka hong kata ka de ba bakin perkhat lem ba pen ai ya ka khuja ka jungi kumba kilak keni ta nga perkhat nga kertu ya ka sarkar bahkan perkhat lem ni kani bahkan weng no sendon ini ki kendon nang bahkan light kano re kumba kalong menta bahkan ding kadang don apo ngi kinoi kai yo bahkan sakan ding ha ko por minum tep nakaliang ka jongi ngilong ba ni bangin randin ngimdan kum kata ni haban dawa be ja ka hok lada pi pangat kat kano ke kendon ngi dai ki wati khuja philak kani ta kemudlong sai ta ki kendon le ta ni haban priang be lada pangat kum kino no bade bangin dawa ngi dawa be ngimdan kata ke jing randin nang ni semat bat ni ai ap swa ka pa ka sarkar membangi layak keran agatu kepala tayo baladam nakaliang udik di sini ustad angin hap ya kata burom ya ka ege jadi angni kita ba kata ka CR 41A CRPC ta kadi ka ba pengat de